Kubor nagaslem jong unongsan Hima. Kajing Khang Lynti jong ki driver halat civil hospital kalawan ra ya kajing jur ka dhengkali hanong ba shalong nakleng ki border district kilaya kren man pelat ya ka Lynti hanai kini ki Nongniah taksi ki dawa bai ban weng no ya kajing pen bana ka odd but even system bat lada ki yo ya kajing tep bala weng kin sa weng kini kajing Khang Lynti kani kajing Khang Lynti ka lakta ki kali kit nong pang ha ka ba kim ban si bara ban rung ban Ïaid na ka Lynti ka bam de ban Ïaid tang ban pen poi ki nong pang shagi jaka sumar.